Ka Egypt ka kloy ban penken rek sipor ya siteng million ngut ki nong Gaza sya Sinai. U presiden ka Egypt u Abdel Fattah el-Sisi ula pentip sya ki waipat ki nong yalam jong ki ri Arab. Bau kloy ban penken rek sipor ya siteng million ngut ki nong chong chunong na Gaza sya kathan sya te lamingi jong ka Sinai. Hakawai kan nong ba kabala bu kerpang kumsi bentaban cina thmai ya ka Gaza Strip ong ka kubor haka sithoding katkum ka kubor balami haka kot kubor Al Akbar jong ka Lebanon usisi ula penpau ya kane ka jingkolo jong u haki jingyalang bala penlong daki nong yalam Arab haki ni tayo baladep hapo Saudi Arabia bat Qatar om syam ladon kanu ka jing pentikna ya ketika kubor nakanu ka telong kubor ka tenat pentip jong ka ri Egypt kala kentaj ia kate ka kubor da ka baong ka nong rim jong ka Egypt ka long ka baskem ha ka jing kentaj ka bapura bat ka bakhadu ia ka no ka jing persiang pan penken ria ya ki nong Palestine bat ka jing thmu kerki jong ka jing yalang jong ki Arab ha Kairo bantai pat ya ka haki jing pen bena pajba usisi bat usim Abdullah jong ka Jordan kila kentaj bunsin ya ka jing ong jong presiden jong ka US u Donald Trump baki artili kiri Arab kila ban sim ya ki nong padwir Palestine hakan nong rim ka bane hapo ka jing thmu jong u ban pentli ya ka Gaza Strip na ki nong song snong jong ka bat penkela ya ka syaka riwira kane kamat kalong ka bakongsan bhan na ka penta ka Jordan bat ka Egypt kiba syapting baka jingwan tuj ki nong Palestine kan penthut ya kiri jongki habaro kawai ka jingsang thma ka ba arbanai dangsian hapdeng ka Hamas bat ka Israel kabala tua menta ka tayo ki nong yalam Arab kila penlong katu kane ki jingyalang hakabaya dei bat ka Gaza bat ka jing thmu jongki na ka benta ka sngi hadin ka thma ha ka jingyalang jong ka Arab Leagues ha Kairo ha ka basdang jong umat ka Egypt kalawan raya ka jing thmu jong ka ban chna thmai ya ka Gaza Strip bat banjur bakan om kentup ya ka jing pen kenre jaka ya ki nong song snong ka jing thmu jong ki Arab ka thmu ya ka komiti balai lu jong ki Rustat ki basan syar ya ka Gaza hadun riu banai swaban IT ya ka jing sensyar syaka bor sensyar jong ka Palestine ka jing thmu kamsyam la kedau kerteng ya ka Hamas ha ka jaka kata ka long ba ya ka jing long jong baro ki kenhun leno ha Gaza la ban penbej pura tang leng ba ka jing penyaj ya ka san perthei ka bayalam syakari Palestine